Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha. Ka Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U Additional Superintendent of Police Traffic, u Bah Ian O'Neill Swer, ha ka 15 tarik u Naiwieng 2022, u la plie paidbah ïa ka parking lot ban pynïeng ïa ki thuk-thuk ar shaka bad ïa ki kali saw shaka harud ka surok hajan ka Top Saw bad ha syndah ka kynroh jong ka Christian Academy Higher Secondary School. Ha kane ka sngi la sakhi lang da u Rangbah Shnong ka Wahingdoh, u Bah Ronjit Marbaniang, ki pulit ka tnat pynïaid kali jong ka Lumdiengjri Police Station, ka President jong ka Seng Kynthei ka Kong Nilofer Laloo, u President jong ka Seng Samla u Bah Anthony A S Lyngdoh bad kiwei kiwei. Ka Dorbar Shnong Wahingdoh ka la pynpaw ruh ïa ka jingsngewkmen ïa ka jingshim khia jong ka ophis ka Deputy Commissioner bad kumjuh ruh ïa ki pulit ka tnat pynïaid kali jong ka Shillong Sadar Police Station bad ka Lumdiengjri Police Station kiba ju don bynta ban khmih ïa ka jingïaid beit ïaid ryntih jong ki kali. Te ha kane ka por long ngi ïakren shaphang kane ka traffic. Te na ka liang jong ngi ka la wanrah sha ka problem ha kine ki sngi man la ka por. Da ki snem ngi la ïaid ka problem kawei, kawei ka long ba ka kali municipal ba kan leit shim ïa ki ñiut ki ñier na sha sharum. Kim ju ïoh ka lad namar ka dei ka jingkhlem akor jong katto katne ki nongshong shnong jong ngi kiba don kali bad kiba wan nabar, ki park la park kat haba lap. Te ka la khanglad ïa ka functioning jong ka municipal bus, ka municipal truck ban collect ïa ki garbage. Ka la buh jingeh ïa ki tymmen ki kro ba kin wan buh naduh nongthied narum shaduh shane ba kin wan theh ïa ki ñiut jong ki. Te na ka daw hadien ba ngi la pyrkhat, ngi la ïa pyrkhat sani bha, ngi ong ngin ïa shah shipor. Te kane ka dei ka sngi kaba ngi la shu kyrpad ba ngi sngewkmen ïa ka office jong Deputy Commissioner, ka office jong SP Traffic, ryngkat ka Additional SP ba ïa kane, ryngkat ba ki la ïa wan na bynta bad phi ki press ban ïarap lem ban pynbna ïa kane ha ki kot khubor jong phi bad ha ki media jong phi, ki visual bad ki print media. Te kawei ka long ba ngi kwah ban batai ki line ki don ar tylli hangne, da phi peit kiba ngi la ruh hangne, ki line kiba marking kaba heh ka dei na bynta ki kali. Bad ki marking kiba rit ki dei na bynta ki motorbike, ki two wheelers. Ngim shah ïa ki truck kiba heh ba kin wan ïeng hangne, ngim shah ïa ki bus ba kin wan ïeng hangne tang haba donkam. Tang haba donkam. Ki da ïoh permission na ka shnong, ki sa lah ban wanrah ïa ki, ki sa lah ban wan. Te hynrei ïa ki bike ruh ngim shah ba kin pynïeng da kyrriang, kin pynïeng beit parallel to the road. Namar kane hangne kam dei ba ngin ïa kamai pisa, hynrei kane ka dei beit na bynta ban pynsuk ïa ka leit ka wan jong ki paidbah nongshong, jong ki paidbah nabar, khamtam ne ngi don lai tylli ki skul, bad kiba marjan sha jrong ki don ki skul, ba ki khynnah skul ne wan naduh Pynthor, naduh Polo, na kylleng ki shnong ki thaw ki wan, kin suk na bynta jong ki. Bad nangne ki tourist taxi ki bun bah kiba ïaid nangne, kiba wan na shabar. Te ngi kwah ba kan ym don kano kano ka jingblock ne, namar ka block hangne ha Wahingdoh, ka block shaduh sha Police Bazar, ka block shaduh sha University, ka block shaduh sha Mawkhar, ka block. Ngi kwah ba kan long ka rynti ban ïaid kan long kaba suk na bynta ki kali, na bynta kiba ïaid kjat, ki khynnah skul, ki tymmen ki kro, ki dei ban don ka lad ba kin ïaid, ki don ka hok ba kin ïaid, ym dei tang ki ban kali ba kin leh katba ki mon, kin park katba ki mon. Te ngi da kyrpad ba ngi da kyntu ïa baroh kiba wan ban park ki kali hangne naduh lashai ka sngi, katkum ka jingbit kaba in sa pynbna i Additional SP mynta, kaei ba ngin leh naduh lashai ka sngi. Te kin hap ban follow beit ïa kita ki rules. Bad kawei kaba donkam tam ka long no overnight parking. Namar ngi la lap ba ka jingdon ïa ki overnight parking haba ngi peit lyngba ka CCTV, ki bun bha ki nongtuh kiba wan mynmiet shiteng miet. Te ki don shibun pat ki nongleh kulmar, ki nongleh ki kam ki bym itynnad, ki wan pynïeng hangne, ki wan pynïeng hangne, ki la leit ki kali, ngi lap pat da ki jaboh ki jabain suda suda sha kyndong ki pynïeng. Te nga kyrpad nangne shakhmat ba kane ka shnong ka dei ka jong dorbar shnong Waindoh, hynrei ka dei ruh na bynta ki paidbah nongshong jong ka state ka jong ngi. Ki lah ban wan, ki lah ban leit da ka jingsuk, da ka jingkylluid mynsiem, tang ba kin sngewbha ba kin leh, ki ïaid lynti nangne, kin ym biah pathar, kin ym tah ïa ka shun, kin ym bret ïa kino kino ki jaboh ha kane ka shnong. Namar ngim shah ban buh ban bret kulmar kine, ki dei ba sngewthuh ka jingkoit jingkhiah ka dei ba kongsan tam. Te ïa ki jaboh jabai ruh lada ngi lap, kino kino ba pynkheiñ ba wan da ki parking kali, ngi la ïakren bad i SP, i additional DSP, ba ngin shu shondur beit, ngin ym leh ei ruh em, ngin phah beit straight sha ka office jong ki, kin sa leh ïa kaba donkam. Kata ngi la kren shai. Wat leit ong pat de ba ka dorbar shnong ka dei kaba kumne kaba kumtai. Ngi la kren shai, phin ïaid katkum ki rule, ki kyndon jong ka traffic. Lada kiba pynkheiñ ïa kata, haba kito ki jaka ba khlem buh marking, ka mut kato ka dei beit no parking. Tang kiba la buh phi lah ban park. Kiba khlem buh marking hi ka mut ka dei beit no parking. Khyndiat tang ïa ki nongshong shnong kiba sah sha rum. Ki lah ban leit lada dei kali rit, lada dei kali heh, kin da leit ma kane ruh kin set beit sha sep. Da ki donkam kane tang 10 minit ha ïing ruh ki hap set shuwa, kin sa mih. Kim dei ban block ïa kane. Namar balei, in case ka wan kano kano ka jingjia kaba sngewsih ha ka shnong, khnang ba kan ïoh, mo, in case of disaster nga lah ban kren, mo, kaba donkam kyrkieh. Te ngin ïit shano ïa la ki park ïa ki kali jong ki. Te na daw ngin pyrkhing bha ïa kane, ngi la don ki volunteers naduh lashai ba la pynkham ti hi da ki bor jong ka aiñ. Te ngi ngin pyntreikam beit katkum kaei ki kyndon kiba ngi la ïoh ïa ka jingthoh na ka liang jong i Deputy Commissioner bad na ka liang jong i SP Traffic. Te ngi la ïoh ïa ka permission ruh hangtei na i DC ha ka por ba i dang long rangbah shnong i, mo, ngi la ïa move naduh ka por i Bah Drawing. Te ngi la ïoh ïa ka parking, ngi la collect ïa ka fees na bynta ki nongshong shnong. Te hynrei ki don pat kiba wan ban block ïa kato ka parking. Sha kiba wan ha shnong Waindoh ba shu wan shipor, kim dei ban rung shaduh shane shapoh shnong. Nga kyrkhu ïa ki ba kin park beit shatai shiliang surok lane sha kane ka surok shane. Hynrei kim dei ban wan kato ka parking shi shapoh. Ka shi shapoh jan ka skul Saint Luke Waindoh, bad kato don ka parking hangto. Te kato ka parking da ka block ïa kito kiba mut ban mih. Te nga la kyntu ïa kito kiba wan shi sharum ruh ba kim lah ban park kulmar ïa ki kali jong ki. Kaba nyngkong. Kaba ar pat, ha kine ki sngi ki don ki jingwan bret ñiut shathie shapoh, shathie community hall. Ngi la lap ïa ki kyrteng lyngba ki order online. Ngi la lap ïa ki kyrteng, ngi la don, hynrei ngim kwah ban thad burom ïa ki. Ngi shu ïa pyntip tang para ma ngi hapoh ka committee shnong. Te ngi ai warning biang ïa ki mynta sa shisien. Lada ngi lap, ka mut ïa kane ruh ngin sa ïakren bad ka bor jong ka municipal ba kumno kin leh kum ïa itu. Ngi la byrngem ïa ki, ngi la pyni ïa ki, hynrei mat ki dang ïai leh shibun bha. Ki don ka jingïathoh shongkurim ruh ïa kito ki gift present ba ki la law, ki wan bret shathie. Te kane ka dei ka bym lah ban long. Mo, ngi sngew ba ngi kyntu biang ïa kane kaba dei shathie shapoh ruh ka parking kam dei tang ïa kane ka main road, hynrei ka dei beit shathie shiliang ruh, kata ka jingkieng kaba wan na Lawmali, kaban wan shane ban kiew sha Waindoh, ban kiew sha Samthiah. Hangto ruh ngim shah shuh ïa ki scooty ba kin ïeng ha kaba shilynter jong ka jingkieng bad overnight parking ïa ki kali baroh shilynter jong ka jingkieng. Ngin ym shah shuh ïa ki namar ka wanrah shibun ka jingeh hangto. Ka jingkieng ka rit, ki kali kiba heh ki mih nato, ka wanrah ka block, ka wanrah ka jingjynjar ïa kiba ïaid, ka dei ïa ki tymmen ki kyrwa ka jingkieng. Te kiba wan da kano kano kin shu ïaid beit, hynrei ym shah ba kin park ïa ki scooty jong ki ne ki bike jong ki ha shilynter jong ka jingkieng kaba leit sha Lawmali bad shane kawei shapoh ruh sha jan ka skul Saint Luke Waindoh. Te ha kane ka por, kane ka jaka ngi kynduh ba ngi long rangbah shnong, kata ka por ngi la ïatrei lang, ngi la mad shibun ki jingeh. Shibun ki jingeh, ka la pynkhih sha. Te hynrei ngi ïa shah shitom ïa kata ruh haduh ba ngin ïoh kheit ïa u soh mynta ba ngin ïoh ban regulate. Kumba la kren ïa rangbah shnong mynta, kane ka jingpynbeit mynta ban shim kane ka parking fee kam dei ba ong ba ngin ïoh ban ïoh jingmyntoi na ka shnong. Ka dei hi ban ong ban regulate ïa ka traffic. Kane ka move ka dei, kam dei tang mynta. Ka ngi move naduh ka por ba long DC i Bah Job Thiaw ruh. Ha kato ka por ngi la ïa kynmaw ïa ngi la ïa ha borbor. Te ha kato ka por i ong ngan phah da kine ki traffic, te kim wan namar ka don kane ka skul phi. Te ngi shim jingeh bha. Te ka shi ïa shah, te kane ka por ngi i ba kane ka por ba ine DC mynta te kham jingsuk mynsiem. Te ïa ka Mawkhar ka la shah, to ngi ka Mawkhar mynta ka la beit. Ka la ïarap shibun ne mo. Te mynshuwa te ka jingleh ko ma ko Mawkhar te ka la ktah shibun ne ïa ka traffic. Te mynta ruh Waindoh ngi shu ban ai khublei ïa i DC burom, te i don i Bah Ion hangne ba peit ïa kane, la peit lang kane por. Kane ka khok long nang mynta ka jingïaid beit jong ki nongleit nongwan. Kane ka jingpynïeng, ka jingpynakor kine ki briew jong ngi ka long ba ki pynïeng kulmar kali. Kan sa ba lap shem. Kane ka wanrah ka jingeh khamtam ïa ki khynnah skul. Leh skul. Ka wanrah leh ym tang ki nongïaid, ym tang kiba don kali. Dei ka pedestrian ruh kumjuh. Namar kane ka jaka jong ngi ka long heavy bha kane ka traffic. Namar kane ka long baroh ka namar sien la mynta la long one way nangta hapoh Ri Synthiah. Te kine de Ri Synthiah ruh nangto ki hap kiba leit sha ïew ki hap kiew beit nangta hapoh Block 1. Kata ka long ngi la ai beit da ka one way. Namar ka la ktah shibun, namar kane ka one six nine, kane ka long ka main road, ka long busy bha. Te namar tang ngi leh namar kane ka long tang namar ka jingbit lang bun ka long, ym dei tang nong shnong, dei ka jingbit lang kiba ïaid kiba ïeng ka nangne. Te nga sngew ba nga ai khublei ïa ka dorbar shnong Wahingdoh, ka jinglam ïa u Baburon, ka cemetery baroh kawei. Te wat la ngam don shuh ka cemetery, ba ngin ïatrei lang. Namar ka bha ka miet ri shnong. Ngin ïatrei lang, khamtam ba traffic, ngin ym ïaid lait. Namar ngi donkam, ngi donkam ka jingtrei lang, khamtam eh ha ka por ba ki don kito kiba violate ïa ka rule ma ka traffic rule. Te kiba pynïeng kulmar ïa ki, ïa nga kato ka por nga shait bun kam, da ka por, kane ka por nga shait ïa, nga shait phone ïa ki, ka khoi ka ong ba peit na pok lum ding tai, ki la bun kiba ïeng hangne, te ki la wan ban klam ïa ki, lei te kane ka jing, hooid nga sngewthuh ïa ka jingeh jong ka traffic ki duna, ka manpower duna, lei katba lah te lada haba la phone na shnong te ban ïoh ban klam ïa kito ki kali khnang ba kito kin don ka discipline ba hadien ba kin ym leh shuh. Te tang da kine kita dang ai khublei ïa phi. Halor kane ba ngi wan mynta ka sngi ban pynkhamti ïa ka, ban sdang noh ïa kane ka traffic volunteers nangne napoh shnong Wahingdoh. Ngi la dep leh ar lai tylli ki shnong. Ngi i ba ka long successful, ka long ka ïaid beit, ka ïaid ryntih bha. Te nga ïakynduh bad i rangbah shnong Baburon. I ong long kumno lada ngi sdang noh sa ka Wahingdoh. Namar ka Wahingdoh kumba la ïakren mynne, ka sdang long kum kawei ki shnong ba marjan. Kiba lada block na Wahingdoh sa kut shaduh sha Grand Hotel bad shaduh sha Jaiaw. Bad ka poi ka por ruh ba ki briew ba sah Synthiah ruh kin ym lait ban mih na por Synthiah. Sa kut lut ka kam ka jam baroh khoit. Te ka leng ka dei ka lynti kaba donkam bha. Ym dei por mynshuwa. Namar nga tip bha namar nga dei ba na shane. Te hadien nong Baburon to thoh na phi sha i Madam DC. Te wut wut hi khlem pynslem i la thoh wut wut. Te na i Madam DC ka office i la thoh sha SP traffic ban peit, ban wan joint inspection lang bad ki traffic jong ka Lumdiengjri. Kata ka por ngi wan, ka dei ka por dang don COVID mo. Kata ngi pyndep kam nga ba kan kloi ngin leh beit. Ngi la leh inspection shuh kylleng kylleng kylleng, te na kylleng jong ka office jong ka SP ruh i la thoh, i la ai ka report kaba biang bha ba ki dei ban don ki traffic volunteers ban ïarap ïa ka, ban regulate ïa ka traffic hangne hapoh shnong Wahingdoh. Namar ba ka don ka skul hangne, te mynta de ki kali ki bun. Teng teng da don block, da don ba ïeng no parking, ki hap ban phone shapoh Lumdiengjri. Namar kane ka jaka ka hap ha Sadar traffic ruh, ki hap phone, ki hap peit area. Kaba sharum shane ka hap Sadar traffic, kaba shatai ka hap Sadar, kaba hangne ka hap Lumdiengjri. Te ki hap wan mareh, teng teng ki don ki VIP duties ki hap slem noh. Hadien te ki la thoh ka report, ki la ïoh mynta, Madam DC la ai ka order ïa ngi ba ki, ka Dorbar Shnong Wahingdoh ka la lah ban thung noh ïa ki traffic volunteers ban peit ïa ka ïaid ryntih jong ka traffic, smooth flow of traffic hangne shnong. Te mynta ka sngi ka dei ka sngi ba ngi la ïa rai ban ïa pynbeit, ba ngin ïa pynkhamti noh. Te nga kyrpad ïa ki volunteers ruh kiba sdang treikam naduh lashai ka sngi, lashai ka sngi mo, lashai ka sngi kin long ki khynnah kiba don akor bad kiba ïakren bad ki taxi drivers, ta kren bad ki nongñiah taxi, nongñiah kali, kham long polite, long don akor, khnang ba kan ym mih kano kano ka jinghuri hura. La ka don kano kano ka jingeh, phi pyntip sha rangbah shnong, lane ka shim ka phone number jong ka Lumdiengjri traffic in charge, phi phone ïa ki, kin sa wan ban ïarap ïa phi. Te kumjuh ruh ngin ym peit tang ïa ka traffic kumba la ong Baburon, ïa ka jingkhuid ruh. Namar ba katno ki sngi ngi i ba ki briew ki la long ki sngewtynnat ban pynkhuid, ban ka shnong ka thaw. Hynrei ki don pat ki briew kiba pynjakhlia. Lada ngi lap kum kita ki briew ngin, kumba ong paburan, ngin shon dur, kin sa bhah sha ngi, bad ka don ka aiñ kaban pynshitom ïa ki. Bad te na ka liang jong nga bad ka office jong nga, ngi ai ka kti kamon ka kti kadiang ïa ka dorbar shnong Wahyndoh bad ïa ki traffic volunteers ba kin trei bha bad ngin don ryngkat bad phi bad baroh ki kam kin ïaid beit. Trei bha, ngin ïarap ïa phi, ngin don lang phi. Khublei shibun. Da don kiei kiei ba khamtam ïa kane ka parking. Mynta hi da ni jong ngi ruh. Haba teng teng da por ba duh um kumtu da wan kali kit um ngim ju ïoh tang ban pynsangeh ruh ki la park. Te kito ki briew kiba wan park ïa ki kali hangne ruh kim dei kiba na poh dong jong ngi. Ki dei kiba wan ki park ha khamtam ki Saturday shu dei naduh mynstep. Ma ki leit sha ïew sha hat ki pyndon ki leit kam ki jam jong ki, ki sa wan miet da la miet. Te mynta ba la leh kumne da ka shnong pyneh te ngi la biang ngi. Ngi ju pyrshang na ka por sha ka por kumno ban solve ïa kane ka traffic hangne hapoh shnong jong ngi. Hynrei ngi shem jingeh haduh katta katta namar khamtam ïa ki por long skul ngi ba ka traffic hangne ka long kaba jur eh haduh katta katta ba suki pa suki ngi ïa pyrshang ban ïakren bad ka shnong. Hadien pat ka shnong ka la mih shakhmat ban ïakren bad ki bor ba dei peit. Haduh kane ka jinglong hangne kam dei kaba dang mynta mynne, dei ba la slem ha kane ka traffic jam hangne ka dei ba la slem ha. Te kane ka long kaei kaei ka sngi kaba sah kynmaw ïa ka dorbar shnong Wahyndoh ban la lah ban at least khyndiat ban pynbeit ban kham ïarap ïa ban pynduna ïa ka traffic. Lyngba ka jingpyrshang jong ngi na ka shnong ban ruh noh da ki lain ban pynbeit noh kumno ban pynïeng ïa ki kali, kumno ban pynïeng ïa ki jaka ki bike kine ki two wheelers ba ki ong mo, ban ngeit skhem lyngba jong kane ngi lah ban solve khyndiat katba lah na ka bynta jong ka shnong ka thaw. Ngi ruh na ka seng samla ngi ïarap na ka por sha por ïa ka dorbar shnong kumno ban ïarap ban pynbeit hangne hangtai lyngba ka jingkyntu jong ka dorbar shnong. Ban ngeit skhem nangne shakhmat ngin nang lah shuh shuh ban ngin trei kham bha shuh na ka bynta ka bha ka miat ha ka shnong ka thaw, khamtam eh na ka bynta kane ka jingheng kali hangne hapoh ka shnong ka thaw jong ngi. Te tang ine. Ban rap lang tiew ban. Ba. Ka dei kaba ïong i ba shnong ba buruh. Ka dei ka jingbuh i traffic volunteers mynta. Ym dei ba ka shnong ka kwah ban kamai pisa. Hynrei ka dei na ka bynta ba kan don ka smooth flow of traffic ha kane ka shnong. Nongrap bor lang rop mai. Don bok lang sngok. Ngi sa thied.